U Bah Titos Wilkine, Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council, bad u Bah Rowell Lyngdoh Marshillong, Lyngdoh Rangbah ka Hima Maharam, ki la plie ïa u maw pynsahnam ïa ki syiem bad ki lyngdoh ka Hima Maharam ha ka sngi jong ka jingrakhe ïa ka sngi kynmaw chempang ïa u Sngap Syiem ba la pynlong da ka Hima Maharam ha ka jingïatreilang bad ka Dorbar Shnong Mawlyngwir kaba la pynlong ha Mawruduk Mawlyngwir, South West Khasi Hills District. U Bah Titos Will haba kren halor ka Land Bill, ka Village Development Council, ka Inheritance Bill bad ka Clan Bill, u la bynrap ba ki donkam ban kynmaw ïa kita kiba la synshar halor jong ki namar ba u long u syiem, namar hapdeng jong ka jingleh thma bad ka sorkar phareng u long u syiem uba khlem pyndem bad ka sorkar phareng kam lah ban leh ei ei ïa u, ban kem lane ban pynïap ne ban set byndi ïa u, tad haduh ba ki la khot ban ïatreilang bad u bad u la ïoh ban synshar laitluid haduh ki sngi kiba khatduh. U la ban ba ka long ka sngi kyrpang namar ba dei ha kane ka sngi ba u Sngap Syiem u la pynmih ïa ka dulir ne notification ban ong ïa u khun u hajar ba ki dei ban pynskhem ïa ki dulir ïa la ki jong ki jaka ki puta bad kaei kaba u la leh u syiem ka KHADC ka dang leh haduh mynta. Kiwei pat kiba la kren ha kane ka jingïalang ki kynthup ïa u Bah Pius Marwein, MLA MDC, u Additional Deputy Commissioner ka South West Khasi Hills District, u Bah W Biam MCS, u Bah Karnes Sohshang, MDC Mawkyrwat Constituency, u Bah Rowell Lyngdoh, Rangbah ka Hima Maharam, u Bah Robert John Kharjahrin, Advisor KHADC. Ha kata ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingrwai pdiang sngewbha na ka Seng Samla Shnong Mawlyngwir, la pynïaid ïa ka jingïalang da u Bah Niandro Syiemiong, Syiem ka Hima Maharam, la pdiang sngewbha da u Bah NS Wanniang, Myntri Shnong Mawlyngwir, uba la pule ruh ïa ka khana pateng kaba ïathuh shaphang ka jingwan ka synshar syiem hapoh ka Hima Maharam, bad la kren ai khublei da u Bah P Wanniang, Myntri Shnong Sohkhlam. Ka sngi kaba buh, kaba sah kan jingkynmaw, ka sngi kaba kyrsiew thiah na ka bynta ka jong ngi lang baroh kawei. Nga buh kawei ïa ka jingkyrpad na ka bynta ka jong ngi lang baroh kawei. To ngin ïatylli na ka bynta ki kam haba ïadei bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Khamtam lada ngi ïatan tyllai para ma ngi, lehse shaei ngin poi. Namar ngi la i ha kine ki sngi ki por kiba mynta ba bun kiei kiei ki jingïaleh ki dei tang para ma ngi. Bun hapoh ka hima ka jingïaleh tang para ma ngi. Ba ngim lah shuh ban pynïaid beit, pynïaid ryntih ïa ki kam hima sima, ban pynwandur, ban pynkham bha shuh shuh ïa ka kam hapoh ka hima, ban kham pynbha shuh shuh ïa ka kam hapoh ka shnong ka thaw, namar ka jingïaleh palat ha para ma ngi. Ngi sngewdonkam ïa ka ban roi, ban nang kiew shaphrang, te hynrei kaei ka lynti ka shong ha phi ki paidbah ban pyrkhat. Kaei ka lynti ba ngin roi ngin par. Nga i ba kane ka jingïa bud than ïa kine ki populist idea, ha kaba ki leader jong ngi ki liat ha kiba bun ki jingpynkhih ha kane ka ri ka jong ngi, kan ym ïarap ei ei. Ngi kwah ban ïa im lang, ban ïa sah lang, ban ïa trei lang, ban ïa ïaid ïa ïeng da kaba laitluid, ha kaba kan roi ka tourist, kan roi ka business, kan roi kaei kaei baroh. Hynrei ba ngin ong ba to ngin ïaleh ïa ka ban suda noh ïa lade ban rung hapoh hangno re hangno, ba la ker kut na kylleng sawdong, ym shah shuh ïano ïano ban rung. Kata ruh kam long kaba nga, ka jingïohi ka jong nga. Te paralok, nga sngew ba haba ngi ïaid, ngi ïaid da ka jingstad, bad haba ngi leh ïa kino kino ki kam, ka long na ka jingsngewthuh bad ka jingdon ka jingkitkhlieh. Ki paidbah nongshong shnong, naduh ki myntri shnong, ki samla, ki longkmie, ki paidbah nongshong shnong jong kane ka hima ka jong ngi. To ngin ïa pyrkhat ban puson. Mano ban ïada ïa ngi ha ka jingwan tlep jong kane ka umsaw, ba ïa ngi la synshar da mano re mano. Kane ka jingkynmaw ïeit ka jong ngi u Syiem, u Sngap Syiem, ka long ka jingphai dien ruh. Kaei ka kamram ka jong nga ka jong phi kum ki khun ki hajar jong ka hima ban ïada ïa ka jingwan kyrthlep jong u nongwei shisngi. Ngi la ïakren bad baroh bad jong mynne bad i Sir Syiem ba kane ka border ba ïaleit ka komiti ba ïalam khmat da u MLA ba don burom jong ngi Bah Renik, u Bah Prestone. Kiei kiei ki long kiba don hapoh ka border ki da buh tang ki jingma suda. Haba ngi peit ïa ka khyndew ka shyiap, ka dei ka jong ngi. Haba peit ïa ka jaitbynriew, kam dei ka jaitbynriew jong ngi. Kaei ngin leh? Mano ba long ka daw jong ka jingwan ki myntri ban wan buh ha shnong? Ngi sngewsih ban ïohi ba katto katne ki hima, katto katne ki Sirdarship, ki Lyngdohship, ki ai patta katba mon, ki ai jaka ïa ki ban shna ïing, ban rep ban riang, ban ïoh pisa. Ki klet pat na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Hato phin kynnoh ïano ka jingwan kyrthlep jong myntri? Hato phin kynnoh ïa ki MLA, ïa ki minister, ïa ki sorkar? Hato phin kynnoh ïa u CM, ïa ki EM, ïa ki MDC? Don mano ba ai patta? Don mano ba ai sanad ïa ki myntri? Hato ai sanad u CM? Hato ai sanad ki EM? Hato ai sanad mano re mano? Ki trai khyndew, ki trai ba don bor ha khyndew ka shyiap. Nga kren shai hangne dei kita. Lada ym don ba ai patta, ym don ba ai dulir, ym don ba don shong buhai ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ka long kaba dei biang ïa phi kum ka Hima Maharam ba phi kynmaw kyrpang ïa kane ka sngi, kaba long ka sngi kaba kyrpang kumba la ïathuh. Wat la da kam dei ka sngi ïap lane ka sngi kha jong une u Syiem, hynrei ka dei ka sngi ïa kaba u la ai ïa ka notification ba baroh ki khun ki hajar kiba don ha kane ka hima ka jong u ba ki dei ban pynskhem da ki dulir ïa la ki jong ki jaka ki puta. Nga sngew kaei kaba u la leh une u Syiem, Ngi na ka liang jong ka District Council ngi la leh ïa kata mynta. Ka Land Bill kaba la batai da i Bah Robert kam dei ka bill khyllah, ne ka bill pynkylla riti. Hynrei ka dei ka bill pynskhem riti. Ngi la sngewthuh shai ïa ka jingsngew jong ki nongïalam shnong, jong ki khlieh nongsynshar, ba ka sorkar lane ki bor kiba dei ban peit ïa ka synshar ka khadar ha kane ka jylla ka jong ngi, kim ithuh ïa kata ka dulir kaba la ai da ki rangbah shnong lane da u syiem jong ki hima ki jong ngi, ba la buh ïa ka sha kyndong. Hynrei nga kwah ban ïathuh ïa phi ba kane ka bill ka la codify, ka la pynskhem ïa kata ka jingai dulir ka jong phi. Ngam don shuh shibun ban ïa batai shaphang ka Land Bill. Hynrei kaei kaba nga don ban ong ha kane ka por, ka jingkyrpad ka jong nga ka long ba lada ka sorkar bad u governor ki la assent ïa kane ka bill, bad hadien ba la pynkup bor ïa phi kum ki rangbah shnong,